Paralok, nga pdiang ki notice kiba bun bha ha kaba yn sa pynkhwai ha ka 15 tarik bnai ba 8 2024 kaba dei ka sngi Independence Day. Hynrei kane ka por nga wanrah sha phi tang ïa ki hynñiew tylli ki notice kiba kham heh ïoh lehse. Nga pdiang ki notice kiba phi la ïoh ban peit. Te nyngkong eh ngin ïa peit ïa kane ka notice khwai dohkha. Ka jaka ka dei ha Mawryngkneng. Ngi ïohi ka dor tiket ha katei ka sngi ka long tang 2000 tyngka. Kaban sdang naduh 9 baje haduh ka por 3 baje janmiet. Prize ba nyngkong phi i ïoh haduh 15 lak, ba ar 10 lak, ba lai 4 lak, u ba saw 2 lak tyngka. Nangta u ba san ter ter haduh u ba 10 un ïoh haduh 1 lak 1 lak wei paralok wan. Ba 11 dang ïoh haduh 30,000, ba 12 dang ïoh haduh 20,000. Nangta u ba 13 ruh dang ïoh haduh 10,000 tyngka. Nangta ki consolation ki don haduh 20 tylli ki jingïoh kaba 5,000 tyngka uwei u paralok ruh wan. Ka don ka lucky draw kaba heh bha ha katei ka sngi ha kaba ka dor tiket ka long tang 300 kawei lane 500 ar tylli ki tiket. Yn ïoh da ka pisa first prize 10 lak, ba ar 2 lak, ba lai 50,000, ba saw 20,000 bad ba san 10,000 tyngka. Katei ka jingïalehkai lucky draw ka long kaba best bha hangtei ha Mawryngkneng. Nangta kaba ar pat ka jingïakup khwai dohkha kaba yn sa long ha Mawlangren, Kynshi Diwah, Lawkariang. Ba la pynïaid ïa katei ka jingïakup khwai dohkha da i Bah R Syiemlieh, i Bah W Marngar, i Bah D Thongni ryngkat bad ki paralok. Ka dor tiket ha katei ka sngi ka long 2000 tyngka, shi ryngwiang u khwai. First prize pat de phin ïoh 10 lak tyngka, ba ar 5 lak, ba lai 3 lak, ba saw 1 lak 20,000. Nangta ki consolation ki don haduh 16 tylli ha ka jingïoh ba 1 lak 1 lak uwei paralok ruh wan. Kaba kham best bha ha katei ka sngi ka don ïa ka lucky draw ha kaba ka dor tiket ka long 300 kawei tiket lane 500 ar tylli tiket. First prize phin ïoh haduh 10 lak 50,000 lane da ka Bolero brand new top model. Nangta ba ar pat de phin ïoh da ka brand new Alto 8, brand new Alto K10 lane da ka pisa 3 lak. Nangta ba lai pat de phin ïoh da ka Alto barim lane ka pisa 1 lak. Nangta ba saw pat de phin ïoh da ka brand new scooty lane da ka pisa 70,000. Nangta ba san phin ïoh da ka pisa 20,000 tyngka. Nangta consolation ki don hangto na ka bynta ka prize khwai dohkha. Ki don kaba B haduh 10 tylli ha ka jingïoh kaba 20,000 tyngka uwei, nangta kaba consolation kaba C phi i ka don ka haduh ka 20 tylli ha ka jingïoh kaba 10,000 uwei paralok ruh wan, bad ka consolation kaba D ka don haduh 10 tylli ha ka jingïoh kaba 5,000 tyngka uwei paralok ruh wan. Nangta kaba lai pat ka dei ka jingïakup khwai dohkha ha Jingkieng Shwer ha kaba yn sdang naduh 9 baje haduh 3:30 janmiet. Ka dor tiket ngi i ha katei ka sngi ka long tang 1500 tyngka. Nambar ba nyngkong prize phi i ka long 5 lak, ba ar 2 lak, ba lai ter ter haduh ba 10 dang ïoh haduh 1 lak 1 lak tyngka uwei paralok ruh wan. Nangta ba 11 30,000, ba ar 10,000. Nangta don ka consolation prize haduh 20 tylli ha ka jingïoh kaba 4,000 tyngka uwei paralok ruh wan. Hangtei ruh ka don ka lucky draw kaba hit bha ha kaba ka dor tiket ka long 300 shi tiket lane ar tylli 500 tyngka. First prize phin ïoh da ka truck dumper kaba 10 tayar lane da ka pisa 10 lak tyngka. Ba ar pat de phin ïoh da ka Bolero lane da ka Alto K10 brand new lane da ka pisa 3 lak tyngka. Ba lai yn ïoh da ka pisa 1 lak, ba saw ruh yn ïoh da ka pisa 1 lak tyngka. Kane ka dei ha Jingkieng Shwer. Kaba saw pat ka dei ha Lawjylliew ha kaba ka dor tiket ha katei ka sngi ka long 2000 tyngka, shi ryngwiang lane uwei khwai. First prize kan long 10 lak, kaba ar 4 lak, kaba lai 2 lak tyngka. Nangta ba saw ter ter haduh ba 10 dang ïoh 1 lak 1 lak uwei paralok ruh wan. Ba 11 40,000, ba 12 20,000. Ki don shuh shuh ki consolation prize kiba haduh 30 tylli ha ka jingïoh kaba 4,000 tyngka uwei paralok ruh wan. Ka don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi ha kaba ka first prize phin ïoh da ka i20 kaba rim lane da ka pisa 3 lak tyngka, ba ar 1 lak, ba lai 50,000, ba saw 20,000 tyngka. Ha ka dor tiket kaba 300 shi tiket lane 500 ar tylli ki tiket. Kaba san pat ka dei ha ka pung Pamphyrnai, hadien kumba la sangeh katto katne por, mynta pat ha ka 15 tarik ngi ïoh ban pynkhwai biang. Ha kaba ka dor tiket ha katei ka sngi ka long 1500 tyngka, shi ryngwiang lane uwei khwai. Phin ïoh ïa ka prize kaba nyngkong 5 lak tyngka, ba ar 2 lak tyngka, ba lai 1 lak 20, nangta ba saw ter ter haduh uba 12 yn dang ïoh 1 lak 1 lak uwei u paralok ruh wan. Nangta don ïa ka consolation prize kaba nyngkong ter ter haduh 20 tylli ha ka jingïoh kaba 10,000 tyngka uwei u paralok ruh wan. Nangta kaba B consolation ka don haduh 10 tylli ha ka jingïoh kaba 5,000 tyngka uwei u paralok ruh wan. Ka don ka lucky draw ha katei ka sngi ruh ha kaba ka dor tiket 301 ki tiket lane 503 tylli ki tiket. Phin ïoh ba nyngkong da ka Alto brand new K10 lane da ka pisa 3 lak, ba ar da ka pisa 1 lak, uba lai phin ïoh da ka pisa 50,000, ba saw 20,000, bad ba san phin ïoh da ka pisa 10,000 tyngka. Nangta kaba hynriew pat ka dei ha Ktieh Thaw Iar kaba dei hapoh Langja, ha kaba yn pynïaid ïa katei ka jingïakup khwai dohkha da i Bah T Thongni, iba hep lyngkhoi bad ki paralok. Ka dor tiket ha katei ka sngi ka long tang 800 tyngka shi tiket lane shi ryngwiang uwei u khwai. Ba nyngkong phin ïoh ka prize kaba 1 lak, kaba ar 30,000, kaba lai 15,000, kaba saw 10,000, kaba san 5,000 tyngka. Don ïa ki consolation prize kaba group kaba nyngkong phin ïoh haduh 10 ngut, ha ka jingïoh kaba 2,500 tyngka uwei u paralok ruh wan, nangta kaba B pat de phin ïoh 2,000 tyngka kiba don haduh 10 ngut ki paralok ruh wan. Ha katei ka sngi ruh kan don ka lucky draw ha kaba uba nyngkong un ïoh da ka Maruti kaba rim lane da ka pisa 60,000 tyngka, ba ar 15,000, ba lai 7,000, ba saw 3,000, bad ba san 1,500. Ka dor tiket ka long 150 tyngka kawei tiket lane 504 tylli ki tiket. Bad kaba hynñiew pat ka dei ka jingïakup khwai khabam kaba yn sa pynlong ha Umshynrut Mawlongren, ha kaba ka dor tiket ka long tang 400 tyngka shi tiket lane shi ryngwiang uwei u khwai. Jingai sngewbha pat de ba nyngkong 40,000, ba ar 20,000, ba lai 10,000, ba saw 5,000, ba san 2,000 tyngka. Don ïa ki consolation prize haduh 20 tylli ha ka jingïoh kaba 1,000 tyngka uwei u paralok ruh wan. Kan don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi. Namar kata paralok, phi i nga la wanrah hangne tang ïa ki hynñiew tylli ki notice kaba phi lah ban bishar ma phi naduh kiba heh tam nga la wanrah haduh kiba rit tam, haduh ka jingïakup khwai khabam ruh kaba tang 400 tyngka shi tiket. Sa jied ma phi hangno phin leit. Namar ban leit ïashim bynta bad kine baroh ki notice kiba nga wanrah hangne ka dei beit tang na ka bynta ka 15 tarik bnai ba 8 2024 kaba dei ka sngi Independent. Ngi kyrmen skhem paralok ba phi lah ban jied tang kawei na pdeng jong kine baroh. Bad ngi kyrmen skhem kan dei ka bok ka nasib ka jong phi ha katei ka sngi 15 tarik bnai ba 8 2024. Khublei shibun.